Ka seng UHM East Jaintia Hills ne i step da ïarap ko cha uwi na ki referee ka East Jaintia Hills District, u tip kam u Romi Dkhar. Neiliang u president ka seng, u Brosenly Siangshai da ïa kti u ïa ki boot ki muja wa i dawai Volini Pain Relief Spray cha u Romi Dkhar. U Romi ha wa ïa klam da pynsngew ïa i sngewnguh ïa ka seng da i wa ong, wa ym ju em ka seng kam ka UHM wow khruñ u pait, wei wow ïarap ïa ki referee, wei ini i wa da ïa ka seng da ïarap bha ko ïa u ha ki kam yong u. Da kitbok kitrwiang u leh ïa ka seng ha ki kam wa bha wa da leh ko neibynta i bha i miat ka imlang sahlang, wei kamjuh leh ïa ka jaitbru waroh kawi. Ha kane ka step 17 tarik jong une u bnai ba phra jong u snem 2023, nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ban ïoh ïakynduh bad u president rangbah jong ka UHM East Jaintia Hills District Khliehriat, Master Brosenly Siangshai. Wei na u president rangbah uba ïalam ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew jong ngi hapoh ka district bad hapoh ka jaitbynriew Khasi Pnar hi baroh kawei. Nga pynpaw ïa kane ka jingai khublei ha kaba i la phai khmat ruh sha nga uwei na u referee jong ka East Jaintia Hills District Football Association, ha kaba i la don kata ka mynsiem ba kylluid bad don kata ka mynsiem ban sngewlem kum ïa nga u referee, ban ai sngewbha, ban ai gift ïa kane ka boot bad ïa ka stocking bad ïa kane ka Wolverine ha kaban spray hashwa ba ngan kyndok ïa ka kem jong ka district. Te nga na ka liang ka jong nga, nga ai kitbok kitrwiang ïa u president rangbah jong ka UHM Master Brosenly Siangshai ba in ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, bad ban ïoh ïa ka jingtip ka jingshemphang ban ïalam shuh shuh ïa ka seng UHM ha kaban kiew shakhmat ha ki kam jong ka baroh na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por, kham ñiar ban shem kum kane ka seng bhalang NGOs kaba phai khmat kum sha ngi, kum sha nga u referee ruh. Namar nga ïohi kane ka seng ha kiba bun ki kam kiba ka la ïarap hapoh ka district ka jong ngi kum ha ki jingïap briew bad ha kiwei kiwei, ha kane ka issue kaba dang shu dep ruh ka la kren ha ka jingïadei bad u surok bah National Highway 6 hapoh ka headquarter jong ngi ha district Khliehriat. Nga ïohi ba ka government ka la shim action. Te na kata ka daw nga na ka liang ka jong nga kum referee jong ka East Jaintia, nga ai ka kitbok kitrwiang sa shisien ba kane ka seng kan ïaid shakhmat ha ka jingtreikam ka jong ka. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.